Ka Project Clean Surrounding Shillong ni kasngi kala lek bendo senyang ni marbam bat kijain sya ka wei ka ying rikun swat ka badon Hajanja Hills. Ya gani ka kanhun Project Clean Surrounding Shillong lalam kemat do ba Jefferson Kenjing rangkat ka kanhun ha ka ba kini ki marbam bat kijain la IT sya ki jaka rikun swat ka bala tip kerteng gum ka North East India Mission Association Orphanage Home Sasnyang West Janja Hills District. Haba keren hagani kesngi ba Jefferson Kenjing ulai itu ba lengba ka pisa ka ba kilum baro sisnam da ka ba tam ya ki bitor bat kiwei bat hadin ba kala depsiu syaki badon bentalang kilala bendo senyang syaki badon kam jingirat ulakan turu ya ki doktor ban penlong ya ki medical kam ha kani ka thai namar bun na ki basa ha kani ka jaka kidai kibawan na ki longying ki baduk bat kibaduna ha kayo kakot tusu ne orang ba ulaong ba mangi halai bor ibarit ngalayo banle kat ni da ka ba penkhut ya kamaryang mapi ki badon ha kabor pilale ayu kani kadi ki jingkeli ka ba uni orang ba wala bu jingkeli sha kibriu ki badon ha kabor ka ei ka ba kilale na ka banja ka jingdon kam jong kibriu ki badon kam kham tam ki konswet bat kibriu ki baduna ha kayo kakon. We started at 7 from Shillong. Now it's 10:15. 10:15. So yeah, we'll keep on going straight ahead. There's one diversion a little bit ahead, and again it's all a left diversion that will take us to Raliang village. Yeah, thank you. Out here we'll be looking for some halli if possible. If we will get. Nagabanta jongpi ba nagabanta kana jingwan irap ka jongpi ngi kum hakna ka jakari konsuat ka jungi kumul kan pawd sekretari ba shipun ki jundon kam bangi don kam ki jingirap hangne opon sun ngi le ban pin biang na do ki jundon kam hakajing chodawai haki penbiang haki jingpuli puthi ki jungki bat kamjuru hakabam ka ding isam jinge andre langba ka jingwan ki perlok ka jungi namta ban keresan te aimen semingi banginang ban trei banang yachaprang kini ka kam guji ban betang chu kini ka kam le isne guji na ka banta jong kini ki khna namar kini khna punsen kini ki khna ki bla du no ki kmi ki pa bat ki bla du jing kerban ha ki jing ki sem ka jong ki bat kini khna ki bodon hong ne ki ki khna ki baduk tam na ki baduk tam habang isem namar kata ni sangi kini ka neimaru ha ka por ba kidon kata kecing ke jia put bat ke asam tingi syamba bon kini ki kaput hang ne asam border jong blok 1 ni syamba bon ki khana ke ladu jong ki kmi ki pa te ke penlong ya ki rangba jong kene ke jaka rangkat bat na Shillong ke penlong bangin sangi kini ma na ke benta ke jingbet jingbiang jong kini ki konsuet na ke benta ban island ya ti ke mon ke jong ki na ke ta ke ha ke miat ha ke jolong breuman breu kublai shibun ki piba na ta kene jingle one is jing ai isne ke jong pi bleu nang kerkhui pi nak wei ke por sik wei pat nang kerkhu ha ke jing tre jing ta ke pi nang kerkhu ke jing ko jing khia ke jong pi bat kum juru ba phila e ke ban nang sakuri kam ha yu blei ha ke sing dong sa ha ke jim jong pi khublai shibun ba bleu nang kerkhu kerdo ya pi bat ke ya ke jing rap ke jong pi ngi preng hun su pha ya ke ni ke jing ai isne ke jong pi khublai shibun Publish bun ba IV nomor beli pila yang sumpai di sini ai hoi ngim dei ka seng ka ba he humni humtai ndrei ngi dei tang iseng iba ngi suya pun khoi ya kamariang ngi pun khoi ya kamariang ka por ngi pun khoi ya kamariang ngi lo ngi le humno ngi yo kitiar ki bangi long mandi ngi la yo kita kitiar bandi ngi di ta kitiar ngi ai kami ki brio kamtam lele na kalong yeng baduk ki konswet kamtam ki basa po Shillong den dala adep nang ta lemba kita ki pisa bingila pelang bro sistem dala adep siu ki bai re jong ki khna andingila adep siu ki bai umkniang jong kali bai sna jong kali berapa ki bagi pendon kam dingila adep siu kita khendiat ki basa ngisi bu ngisi pelang ngisi ele umni man muslim man muslim ngisi yele keleng kani jing sisa ngi klem mutsu ban wan sani namar menha kani
ngila ada buan po kabaningkong ngila po malem lai tali ki cakari kena jung ki jong balang Katolik namar ni pet balang ino tinda la dep nang ta ka wis po nong stonya yang jung bishop limba jung te li ai ki long yang ibadok tingi mot ngila biang na program tingi yang mentau snem tinrei don gi bekerpat ini ong ba ba Jeff long nem yang asik kot ba Jeff ki ong ba Jeff long nem ba pinlet yarap sepo sa sniang tengok sa sniang temen suang tang trei seni sejuai dengan la jupoi Henry ban ong sata sa sniang dengan latip tingi don ne isu matang sa stang kendiat ngang ni to ok pingi don stang ba nakaliang project hingi don stang ba prajar tam Henry ringkat buat ke kerpat dei perlu jangan bikin no seniang gini kita itu ringkat buat ke jingerap di jongki ke tinggi salah ban wan seni ban ya yo ini baik kali ini tai kalinti kalau long bajengai itu selong rei aingo yu boleh ba ya ka bangi kelam plan rei wala kataro ni lala ban wan ni te kublai sibun ru ya ka jingklo jongki ban priang gini ke mo ti kerpat ba perlok ba ai ba kani ka jingwan jongi seni kan longgum ka jing lam lenti gitu giwe ki bom patem ba pintip ba don kum gini jaka sa jengai ki rich the unrich mo ya gini ba shlong ne ki ba bosor ka kham suk ingi bengin lek ngam ong ban dali ai hang tu ka kam long ka kham suk ingi bengin lek hang tu Tolong i kajing kerku, nanti kum gini agen sejengai, kiba don kam sisa. Te tangi tahi jingkerpat di jonga, te pada kaju kaporo, kidon ti perlok ngan sa fun sibet ngan sa ai kublai piwei. Aba don na pering jupi biong nai penmi kertengan num penmi in review sotu ba pidai mo pi pan nang lakren. Te tangi tahi kublai sia jarngo, kublai sibun, te ngala su wish lupa sedem tumai yangi baro in advance. Kidon ai manong. Hah? Toh, kita. Toh, kublai sibun Pendam nak cuaca yang ini. Di mentangi lapoi yang ni apa ni mah kalinti kamdai ka basuk. Kalinti ka bajengai ngilai mi na do nyo buji mestep na selong. Di kita ini kenduk ni perlok berokot. Te mi wan upah pulam dah kelam lebih. Tanaga liang jongi aku mustri jongga Neymar rupe ini ki art lagi sutran hus jongi jong penthe ba sutran ki members jongga Neymar poro we idap da jing men go crowd jing snyangu ipi ba ko lawan ban ya san lem ni ke jakari kun swet ki jongi oh idon sebon ki jing ki bangi ikendu ban pendap biang ki jonon kam hakane ke jaka lalu ko sedang hiban seng ye ka jaka ngi ban kersan ye ki pon ki ki jongi lengba ki jing rap lem jong ki babon ki prolog ki jongi bangim la chuban yo hosten pan tangi dap ki sok man ko kraw halu ka taba pirawan ai ki tier budon kam no ka bam bi kini ki blanket ki budon kam ki nah ko naga portland te nim don e ban ong tang kata blaze boni kernan ba blay ku ban ay kersan bor ki por boro pan kentur ki nim kled ki naga home ki jong ki por bang wan marngi dang don kam ai jing perchan ki jong ki kemen lo kini yo e kemet ko ko ki ba kam ta ma pinang bah kamai ki ji ba penlek hai ru chi shnong ki jong ki de jing suka ki jing na le chi Bro kulit sa to. Di ngirong num penslam mang ni namar kalinti kalong ngabajengai. Di ngados dap ke jing songo ayu blay bawa da pring jing duna ke jing long ke jonga simet ber team members jungihi kum ke team wala kataro ula pela ingi benginwan hangi menta kesngi ti ngadap ke jing songo ya baro ru ki lano seniang biang sesien ban kini ki tiar bo pila ai ti kawei ka ba ngala habangala ya kendu ngawan seni ngapet kalinti kesengkian ka jaka ajing sumar ka ba kham he na ki wei ka di tang pola skin block dadep nang tunga trai ki haptur khmat mi bi juai hospital ne khli riat kanu ba se juai kala kham jangai nei mi bi khli riat tungum ta long ki bon ngin ki jing duna ju ki seni
tengah sukarpat itu perlok doktor jonga gi badan ni po group ne menuru pila ban yewer gen sobha mo ba pindayala ban penlongum ki medical camp shani kan long ka jingker khu ye ki ken gumbo pila yo so ba mentani ba yong ba bon gi kena ang ki basa ang ni ki di baduk ngi baduk tam bom non kumi non pasu ho ki kun swet ki long ta ndai nalor kata ka jing long kun swet baduk na ka baduk tam ti pilala man song tu e kata ka jing sakri ka jongki mat ka jing don kam ka jongki ken ya kum mangi boro bingin la man support iki ho ni na kalian ngim kular iki bingin wan biang lano ndai ngin nang yai wan biang ngim wan makna mangiro ki member jongki badan Shillong ngin nang yai ngin nang yai kendo ngin sepek mo kat namar ngiro pilatip ngim dai gi brio gi minister ne gi he gi han gi is ngim dai ngi Shillong kiriu madan tetang iwe yang khwa panongen ikiti badan hapo bor hapo sor mo rara ni kum kiriu madan besukun kho ya kemarian besulum ni tigi bilor surong bing sudi gitu ngilala kan ni hibor beret jongi mapi pat phile ayu tangi ta he jingkli kublish bo